Kine ki sngi man la ki sngi ki pule ka khubor la sdang beh kata ka lyer. Hynrei nga sngewsih ban ong, ha man ki rynsan ngan kren ïa kane. Ngim pat don kita ki nongthoh aiñ kiba janai bad ba pura haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Phi kwah ban long ki nongthoh aiñ, phi hap ban nang ban shah jingïathoh bad jingkhawai. Kwah ban long nongthoh aiñ, phi hap ban nang ban ïam ban leh jingjia briew. Sa jop kata ka quality jong kita ki lawmaker hapoh ka jylla ka jong ngi. Hynrei ma kren ïa kata ka long shen pyrkhat ngi sngewduh jingkyrmen. Hynrei ngin ïai long pat ka liang pyrshah kaban ïai kyntur, kaban ïai woh, kaban ïai pynsngew lada ki leh ïa kano kano kaba bakla. Kiba bun lehse kin ong, nga ju ïohsngew ïa kane ha man ki bynta ba ki seng bhalang ki long ding pynkiang ïa ki imlang sahlang, khamtam ha kata ka roi ka par. Ym tang ki issue bapher bapher kiba kum ki nongïalam seng bhalang ki ju kren. Ngi hap ruh ban kren ïa kaei ka thymmei ba kum ka jaitbynriew ka don ban pynskhem ïa kata ka jingïaleh. President jong ka Synjuk ki Waheh Shnong jong ka Ri Lum Jaintia ka dang pynkynmaw ïa ka jingïaid jinglong ka thma mynta hapoh Ukraine. Nga dang pule ïa kawei ka khubor ba ong, uwei u nongthoh khubor u la ïeh u khulom, u la buh shuh sha kamera, ba shim ïa ka suloi ban ïakhun. Hato ban ïakhun na bynta ki dawa jong ka jaitbynriew ka dei ka pop? Nga kren ïa kata ka long ha man la ki por ki ju mih bun kiei kiei ki jingkylli jingkynthoh ïa ki samla kiba shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Dei halor kata ka nongrim nga ju kren barabor ïa ki samla. Wat ñiew katno phew tylli ki snem ban im ka sla jong ka pyrthei. Ñiew katno tylli ki kam phi la leh na bynta ka imlang sahlang, na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. 50 tylli ki snem ki la ïaid kum ka jylla. Hangno phin ïohi kita ki policy kiba biang kiban tei ïa ka jaitbynriew, ïa ki samla wad kam wad jam bad ki samla pule hapoh jong ka jylla ka jong ngi? Ñiew katno tylli ki medical college la don hapoh ka jylla ka jong ngi? Kumba nga kren ha kawei ka jingïalang hapoh East Jaintia, kane ka East bad ka West lei lei nga ong ba ka dei ka khun kaba ju pynmih bun ma ka khajna na bynta ka sorkar. Aïu ka sorkar ka la leh ïa kane ka dong bad ka thaiñ baroh kawei? Ki jaka pule, jaka sumar. Hynrei nga sngew ban ong ïa phi ki samla, da ba burom ïa baroh ki nongshong seng bhalang ha kajuh ka thong, kajuh ka lama, ha kajuh ka jingmut jingpyrkhat, pyrkhat kaei ba bha tam, ïoh phin pynsngew, ba phin long ki nongpynsawa na bynta ka jingbit jingbiang, ym tang ïa ka mynta, hynrei ïa ka pateng kaban sa wan lashai bad lajisngi. Kyrpang ïa ki samla ki thymmai pynshim ha kine ki sngi. Kiei te ki issue ki mat kiba phi hap ban kren hangne shakhmat. Kumba la pynjah kita jingbit jingbiang jong ki samla pule, ka koit ka khiah ha baroh ki liang. Hynrei nga shu kwah ban ong ïa kane kawei ka mat. Pyrkhat lypa bad wad ïa kane ka jingshisha kaba ki samla ki ju pynnud, ki ju pynsngew na kane ka dong ka thaiñ kiba ïakynduh. Kylleng sawdong ki ong, ym dei tang hapoh MPSC ngim shaniah shuh, hynrei wat ki DSC ruh ngim ju shaniah shuh jingthung kam thung jam. Phi jan baroh MLA, phi jan MDC, phin ïoh kam. Buh ïa ka thong phi ki samla ban rat ka khong ïa kum kita. Ai ka long khuid ka long suba. Ba dei tang kita kiba twit, kiba pynshitom, ba dei hok phin ïoh, phin ïoh. Ngi dei ban pynkut noh ïa ka dei jingrung, ka jingkhang nadien. Bad tang beit khublei kti na khrum jong ka miej. Pang ki jingmut jingpyrkhat ba ngi sngew phai ki samla ban long kum kata ka lynti. Hynrei ngin ïai long ma ngi phi ki samla ban pynbor kata. Nga ju kren barabor tang ka KSU marwei kan ym lah. Ngim dei ban koh. Ngi donkam ïa baroh jingtlang ki samla kiwei pat ki bun seng bhalang. Naduh ki synjuk ki nongshong shnong, wat ki nongtrei kam sorkar ruh ngi donkam ka jingtreilang. Lada ngi kwah, lada ngi don kata ka jingmut ba skhem, lawei pa uwei un don ïa kata ka thong ba ngi kwah ban rat ryngkhong ïa kane ka jingsniew ka bamsap ka bampong, kaba pyntrei ha ka synshar khadar. Ka dei ka por ba wat kita nongtrei sorkar ruh kin mih shakhmat ban ïasnoh kti lang.